Hari kesini wala commissioner yo ulat banyak kendo yo ulat. Kumta kelai kendo no yo principal secretary bat ulat UMS raw bat IT hu ya kador khas ban penpoi sya ulat. Habakran baglap thai khubor na kiliang ketik samla ki basanan lang dak nam youth wing. Kelai tu bakin umpat sange ya kejing syat tangan katba ke sorkar kampat tung kamlut ya barok ki bapas. Ikong bijarwa iway na ketik samla ilong. Baka sinja menwani kendo ya ulat kedai hadian bagi lapoi hakakut lat hendak penpau pat ya kejing kerman balemba kejing tuklar jong ulat kin sayo ya la kejong gohong. Kita iki samla kila kentok biang ya ubak prestun tensong menteri katanat CNRD halor kikintien ki bau ong persya baka kita iki samla ki yakun ya kathama bala rem lupa nakaliang kejongki kila ong baka thama jongki kadai nakabenta la kohok bat kamdai setia kabala rem bat kinum ai lat ru bakan long kumta laban kedo hang ni bagate samla balong kmi ki lapan long da kajing shat khan ban punbor ya sorkar jilla bagade bantung kamno eki henre wala kate kajing shat khan kala ya shagasngi ka bakhandai ka sorkar kam pat pinidak eru de halor kate ganong rem baglalai ban ujo sundon syaulat tingi wan hang ni ru bangi wat ya kajing kermen bangin yo ai ken namar ba ngim sngodon lat shu takadang ha ban tit haman kajing khang ken kanu kajing khang ban plilat takadang ngim ban se ni ha wan Hoi, yen hap sang so hang tei namar bangin pat yo ega result. Ni sneu du men sim hadu kata-kata ken ba kena kaliang ka government kam don ka jing sneu khndiat ru te yangi. Wala ngi shat khan hadu shipos ngi ru ndon te kanu ka respond ndon jing sneu. Ha jing sha kila dai ban don ka jing sneu briu ru. Tamba kim don shu ka jing sneu kum kata ru. Ki minister jongi kam tam kini ki khasi ki nong mi khmat khasi jongi kim don ka jing sneu khndiat ru. Thara la dang yap ru ki nom don jing sneu. Ni te ngim sngo dei ban ong kumta ka thama ka bala rem lepa na malada ai ke extension kam dei ka thama ka ban rem lepa ka jingkran jong ba prestun kalong ka jing nyau ben bala dengi kin thai imdan ka jing sngo khndiar ro la dai dan jing sngo kumi ki parado parasnam la dei khasi imdai ban kum ka tu jing sngo kum state leader umla ban kran kum ka tu ka ktien ka ta bala dengi kalong persusi ka tang ro kata men ha ka tu gini ki candidates ki dang don ni ka met ka ba kham khlan na du ba ki dang yo itu ki khubor ki ba pendo men sim ba pli ka help jong kiru ka dang tolat bun ngi mentala jan baro kho ngila poisa po sibil hospital kalong ka ik bom skut tanat bakat state leader ula ban kran kum ki tu ki jaj ktien ngate ngom stanat ban long kum tu kan osin ke ngile chile yakran lagi pheusin te na du shwa ka por ban lab su la le chile Ngau si thang kom ki kan thai la dai ki grateful ki le yang ki kan thai klong kami kim le hang no kan kata ka pen ko bor ngi kan thai pen song ngi hang thia madan kata pas si in te nakalian jami te ngi da kwa yu so ngi da kwa ya bangin yo ya ka e ka ba nila dawai ka hok jami baro ngi kwa kata Penungkong kani baru ada affiliate jeng government. Ke DSC kalau pelong exam praspa kat sangut kianet baru kiwan kiatip baru kata. Te na baru kita bapas ki return bagi personal kiron kat arngun. Ki atang arut ki kam tinggal jengkeli kalau ngomtang kalau dan art lagi posidan. Te beli pi jira du kat art beli pi I mensim pi ya ka pi kular ki pi melaban le te. Arli ki post khat arli kam long logical hangno ru hakiji kran begini ki department ha jong chief secretary ba jong DC rungi oi kata he ba kam long shong nong rem ki kata ka jingu nong to kan mi ka post hadin system ka extra de ka validity ki ong jong ka ne ka merit list kila de bundon pa ka plan ki government system kan nuk lagi post kan lain temu kila pen pas khat arngut ki successful candidate te hapo system mur gila atmul ba bakin mi kya khat art lagi post kain art lagi latung isa ko chifau ba sosi kolong ba hakani system kain marhang ni ki jela juni khambon kini ki ba shu one back door ban yo kam yo jam ke ba khata ba dei kini ki ba pass ba ke exam pa ne te kini ki borok di pun jan but kini minister juni hadu mentam don ki ban mi khman ki ban ong tang sikin tien ru ngimtip odani ai sadien kan Ndai ngasu dei baki at least kidi ban tua jingtep ni department of fair ngi kum ki seng ngi kwa ngili kindu tiet man ka jingkhang man yo ka jingtep ka basya kan re hadu mentahi hadu menin jenmit ang kindu chief secretary yo kata hi hakaji kran ba chief secretary la ila ong ba ka dan ka rule bamla ban extend chu kata ka list kadan ka rule ba ko ginong tri sarkar government kamla ban penkheng ting ibu ka jengkeli kan balada lam extend ya ka merit list jong grade 4 jong kiwai
Te kata ka rule kan chukala no asbak habar 1 kilogram siba kami hap kan kam chon ka rule ka belon long bai salon sahar kan baro kam dei ban su kan siliang kan to le si gini benden ni let daga let bani kendo rengkar begini bahasa tangan yo DC nang tapat de yo chief secretary badi governor ka jingkerman dei tangkawai ban yo ya ka hak lagi mdan ka jingkerman ngimuan hi sini kini ngam thai kimi yatre iban wan sini te ngi kermen ba at least ngila dap tiet ka jingkang jung baro menta te ngila ka shonga kini kinong yalam ki jongi ba kin ai ka hok ki jongki ba khnang ba kani ngam penduk mensim pada ki wei ki samla ki ba apply kam kini gila apply gila submit ki form gila tap ki chalan gila thoi written test gila pass ki interview kimi okam ka khobor ayu ngin ais kini samla menta ki ban tho apply kam yang kain nomor kimi okam te kisah duk jingkermen no kisah duk mensim kin duk jingsania ke government hi ka bade ke ing bambha pada ing ngajai benriu te nakaliang jungi kerpan ba nakaliang government kan sim khiai kani kham kloi no nomor la khandai sni ila ite boro ila cha thangan te ngiru ing long concern hi khoi ka khia ka chongki but ndala no ban ai yo so kham kloi swa banjia ka i ka ban ga jing system ko kham khia te tang ka gi jingkermen nam le kot la elam ni atu dan so dam long hin lai ni jikhang bat la ti nei idam dan extra ka jikhang op piet le kom pi kun no elam ka ban le sha ka kut ka de ka ha ki bahasa tangan ni te ingin support bet marki don shai ka hok ba bagin dawa te ingin don bet te ya karai ban simi ka lenti ngin i ya ka jing start ka jongki hi marki don hadu nyongut prangut gidon ki don hang ni ka san cha tangan te ya ka i karai bi sim ngi nget bikin sim nomor ka barka daga jing su thu kai kanang ba ban penyo yo so jong ka hok kai